Tuduai ko para magajingknya janga bajong pi kan long mapriang hun hau blay upa badon bor baro. O Trai bian nya nai pi jong pi na kabenta kejaro berborom keteng jungu kajing mentoi ini berkepala maku jungu baro kawe. Tuai hangi ko Trai hangi gerpan bangin la ban sim benta hai kini Jingmaya da kababid dor. Namar kata sin ba lapan menta ya kini Jingkynmaw lapan dep ya ka kam jong Jingsu spa yangi dau Chris utrai jongi Amen. utrai undan rengkat batin Rengkat batiru o kentil ya laki donu Ngikan tivya kisau Trai Wongin ya ingu yau Trai kan ratu blay jongi Kan song hormat kadai Da sisya kalong kebai song hok bat kebadai kadai ti jengi barjeng penim yangi Haman la kapor wajaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khu ko blay badon bor bad bam sukun leng bau Trai jongi u Jesu Christ namar ma ulong do ba sisya bad bam sukun ubala bu ya Jingkynmaw kabane junam bad ubala long uban lengkong banterwa yaladi kum u Jingkynmaw ba penim udah hukum yangi ban yai terwa ya kini Jingkynmaw ban kan mau ya u da ka bam ya ka do jong u ya ka ba la knya na ka benta jongi la pen klain yangi ba da ka ba di ya ka snam jong u ya ka ba la pen play na ka benta jongi la sai khu yangi bat kumta rengkat bat ki angel bat ki ar khangel ki khers im bat ki hima bat baro ipai belin berki bor jong ka peneng ngirwaya Jingruaya ro yami kat ba klem sange ngi pen bana sisya melong ba khu ko Trai ka thamei jong jing khu baro namar ka ta ngi ger par yami to pen khu ben kan tang ye ni jing terwa jongi
Dak wa pha yo men sim jo me kum jer halo jongki ba kin dup kala long yangi ka met bat ka snam jong trai jong u Jesus Christ ha ko por bla di no u bla ka mon sngo bha ula pediang yang jing sha si tom ula sim yo pu ba ka bai ngu yami ula kedia yo u bat lai halagi sanran u on to sim bato bam na kini phi baro namar kini ka long ka met jonga ya ka ban ai ti na ka benta jong phi Agaju karukom dala ya bam ulai simyo kuri mata ka baingu biang yami ulai ya ka halagi sanran u on to sim batu di na kani phi baro namar kani ka long ka kuri jonga snam jonga jong jutang batmai bat bam jukun ya ka ban pen mi na ka benta jong phi ban na ka benta ki babun ya ka ban ma ya ki pon to le e kani pan ken mau yanga Kai Jingmaya jong kai jinge Amar kata ngi ki bapen menta ya ki jingya bajimi par jongu ngi terwa ami ko trai yo pu ka jing em khuri jong ka jing panem irai ngu ai dem nama bla nyeu yang ngi ki babet banyeng akmar jumi bad ban sakri yami da ka bas ngau ret ngi ker pat yami bangi ki bayo benta ha ka met ba kasna mu kres ngi long ki bala pen ya teli ka wei dau men sim ba khoi Jingkynmaw ku Trai ka balang jong phi ka bala priang sata ku perthai batu penjana ya ka ta ka jing i ren ka bo shakri jume ku pa bu ko po Francis wari bishop Victor Lingdo bat baro kilingdo Jingkynmaw lem ru igin men gi para shinrang bat kantei Ibaliyo tia ada kebakermen ya ke jingmi pan. Dia baro ke balaklat no ha ke jingis nei ke jingmi. Tu pediang iki sya ke jingsyai ka khmat jingmi. Tu is nei ngi baro ngi gerpa di mi. Yakini ki ko samla ki long kpa ki bala syem mi ke benta jingki apostol. Pemaki kin long ki nong yalap ki apostol ha ke jingem Kristan ke jingki. Nang barengkat berkamaria testi bukui ke kami jung play Joseph bukui du kurim jongka ki apostol bukui bat barok ki bukui ki belapan sengau bahaya mi pateng la pateng ngindu blong ki babet bat yo bentalem aga jing em bam chukot bat bangin ya ro pendon buram mi dau kun jong mi u Jesus Christ Agaji along the way jong men sim bakui baro kaburam berkaji ro junam la junam amen umbalau komingi daunong penim mat kumalai kai ngektin belai nginut banon Buk pa jong iu babne Andong ka bakui ta ke teng jong mi Anwa
lai jing ngay kerpat ko Trai này jing snail baro cái jing spon cho mẹ tôi jing suk jing sai này cái sngi jong i nang bara jing ra ber jing snail cho mẹ ngin light baro bon na ka pop wan ngin yo jing ada này cái jing jenjar baro kat bang ngin ap khmel nanti ya jing kerman ba ko wan jing wan pat jo nang penem jong e o Jesu Christ namar kai jong mi ka long kai ai jong mi ka bor bat ka pura nom lai ju nom Trai Jesus Christ me belong ke Apostol jome ka jing suk ngai happy ka jing suk jonga nga ai happy wat pe jagi pop jongi rei jonge jonga balang jomi para jing sebun jome to ai ka ya jing suk eteli ka we kat kum ka mon jomi mami uba imon basen shar junom la junom ka jing suk jong Trai kan don barabor reng kad bat phi jong ye Trai ka ta ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk khmi u khon lang brod jong u blai khmi bala kit no yagi pop jong ka par thai suk kitu yagi bala khot je ka jing khawai jong khon lang brod o kan ra ram long ba song ho man ro ka ying jong a rei la ti ka men sim jong a kan jong a ka sakya hi snam Chris Ina sim nombar jorwai nhau phun riu
เชื่อจารวยเมกูจิสูเบียมันละภาษาบามยังงี้ฮักนี่ก็จันมีดาวนิวปูจุกจึงฮักนี่ก็สีปลีบคุยว่าละเจียอาร์จาร์สเนมันชัวมันละเป็นกันตังยี่กี่ Apostol มีชะกตะกระดานจุกจึงลงหนึ่งตัวบ่มันละบุยก็อยู่พาริสบคุยบ่ละก็อยู่กับปัวบ่มามีละใส่กิจจุกตานุกสินรานจงมีชัวบ่มามีมันเล็กโนSepok perke samani. Kuji subi je ngimla ban yoshu ye jing ai baspuntam ki jing karu ko dog ki ba mami me thegar hai hello jing iwei pa iwei bat kumju ru nagam ta ki jing thu jing shimet hagani ga janmir bangi duai nagam ta kileng do baro juko prathai kileng do juko ni ka arshidai Shillong ringka bunong sharai jing archbishop bigtoling do Bamaki kin yo jing Climate CM ling ba ka jing duai bariu blai jong ki pai rungai baro ki duai kerpang na ka banta ifra Felix ling koi badam rakhi khat prasnam ju jing long ning do inang sha nang Klein nang la ban tresem chu kung principal jo ka Divine Savior Higher Secondary School hakani ka parishungi to nang ai ya ka ta ka jing Climate CM ai bat kham tam hakikam ki jam ki bai Trai hakani ka parish ban pendap bana ya keburam bat kajing I seboleh macam me kublai sia jarmu jisu nak mentabun ki cikarhu ki mangi nang ni sikmat nginang la ban penyas no isli hakani ka tayo bakhuoj bangin pengam celio ya ka jingmaya joko dik phana bakhuoj haga jing em jing man si banak bantagini ki jing ai sebun tam ngi onglang baro ngi songo yame ko jisu ngi yaro yame ko jisu ngi mane yame ko jisu Ishania hami ko Jisu, Ikarmen hami ko Jisu, ni iye jami ko Jisu. Adin bela wai nang ni, kajing mani Sakrament, kajing yai procession jung Jisu kalong nang ni, syatai sepok biangki hall, hakabala penriam bah, nakam tak kajing mani Sakrament, but nesdang deka blok malki. Nyau baje hadu pra baje janmian. Shalom prayer group juga parishungi nadu pra baje hadu kandai baje janmian. Ka blok B kandai baje hadu shipau baje janmian. But ka blok A shipau baje hadu katway baje janmian. To shimbanta yakani ka jing pet ngor ka ba labu kerpang nag benta ki jing duai ki bangin yo ban pentengan lam yo Jisu ada jars na manusia ora sya istom nag benta ki pop juga pertai la syai ka si tho diang ba khuai ka good friday ka ji syai ji ba si kan dia ban penkan mau ya pi bala syai ka si prashitang da du prashitang step hadu shi pau shitang khadi weje kina ton kileng do hang tai po biang ki hol ban siem ya Sakrament ka Jingkynmaw pom dia sawasia wan la syai men step rengkat bagi khun ki jong pi ki bala ban pen khoi no ki pop barit baria jong pi syua ban poi ka ayom jong ka por paskha nang tapan ar baji no si ka sang ka jing le niam hang ni hapo yeng mani ba baro balong me balong ba samla bat khna baro sabu ki syuki syatai bersyukri ka jang jing tep jing archbishop jala padem bakin deki flex bakin deka bala le ka saskom pisayo bani ship benta ye jing le niam baro ki bade hang ni po yang mani kan sedang akapor arbaji no singi ban tapen ya deka blok A jing le niam jing yai procession lenti ding phna ka sang ha kapor san shiteng janmiet hang ni po phalau yeng mane ba shethe shepo phalau yeng mane kalbari ban pnyai daga jingrwai daga Saint Celia Gregory choir parish ban to in yai daga jingrew blai ban pendan buram yau Jisu hakani ka si good friday blai la shai si ka si sajjan ba khuat ka jingle niam ka sang ha kapor kendai baje janmian hakabai archbishop bigtoling do ya sang jingle niam shabaj ni ke yang mani ban kerhu ya ka ding ka batmai bari umam bati paskha sobha ban ya wanra
lagi jong ki membati ban pentumai jingkular baptisma bat kum joro ya bishop in sakarhu ya ka kuat ka ban sabu syabari tuki in sentek ki bamba pila bantong ondala awai ka mas janmien Asni utrai pasca ki mas ki long kumbaju long ka kerpad da basorit ya phi baro ki prabanget pin sobha banyawan syakamas ka ba shipho shiteng kamas farewell ya I represent Father Pascal lengdo iba saterwai kamas wakuat hagani ka siu blay shipho shiteng bat kumjur ka jing ai farewell hangni hi apo yamani bat paniya de ka PPC bat ki jing ai subha ki mama pipi ko banai sa ai hagani ka siu blay shipho shiteng la wai kamas hagni po ying mani ipadari in sale shimti ya ka second heart shrine nong mensong haka arpuway tarik si palay ka pom la petip taba ka PPC kan sale ban on mati bari tangka hang dihajan dan kam bandalej buan yong madang di tanghajan di kistak PPC kum kada ka jing snow buram ka sale on I hang tiapo nong mensong haka arpuway tarik si palay ka jing priang buram yu parish priest batamai Reverend Father Bernard lulu kan salong hakasi utrai arfusau tarik kasi buram juga dibai mercy hakapor prashiteng mensep kamas kebaa isa terwami kamas ni kasalong jing priang buram berpen kreat ka PPC but kamas kabami terwai kerpang juga dibai mercy kalau hakapor lai baji si baji no si en penyai di sesar BSDB hakapor si baji tek da kajing duai yorusi bakuat hangni ban sabut kajing mani Sakrament ban hakapor lai baji tek saterwa ya kamas juk dibai mercy da I Reverend Father Bernard lalu tu ai bo blay trai kandan unker khukodo yakini keleng do I Pascal I malen Trai Shibhem ya ka thika shran jok do no putam Jesu bari Father Bernard iba sa shimti yakani ka parish kum parish priest batmai hagi jing long samlai nang la peniar ban Trai Shibhem shushu da ka jaram da ka jing duai lem jok phi baro ki para bangen asyai kasi isapli yakani ka Jingkynmaw pila ban duai kani kanubina juga dibai mercy kadi belakan tu dak kupa bukui banduai bakani ka tuma Ukraine kan kutno ka bor ju disu ka bo dibai mercy ka salong ka bor ka bo disu usale ya ka ba mu ukwa ban ai jingtngan I prabange Ukraine ki badaki pau hajan bersya peniam da kita ki Russian Putin uba transnam ban kluno ya ka tu kari ka basya istom hadum tang de bakani ka jing duai do bina kendai snilanter ngin ai ka jing im ka jirbe shikani ka dibai mercy ka binstang la shai ka si hadu arfu lai tarik si saja kawai ka jing penbet ka long ba si sendep kini ngini lich po hol kini kerpat iki volunteer sente ki samla sung bah baneng no ki chuki ben kenanga procession ka nyat bet to kini kerpat iki samla ben clear ka lenting to mat kadon ke jingkala khendian kat kom ke program ke bangilai ba nyo hadu praboji kende ke blok malki pra hadu khendai kende ke blok A jongka cathedral paris jungi khendai hadu shipho kende ke adin katakan sabut ke blok B bat hakabak hadu shipho hadu khadwe kende ke Shalom Prayer Group jongka paris te si selit mata ke blok malki kalau ke belakre hadian kata ke sabot nak ke blok A omdai ke Shalom Prayer Group ke Brisbane Apan pau ka jing sungu pi pa jung blai ba pila dwai na ka menta junga hakini menta gesngi kamdam e Father Pascal ibala benitu balila introduce na ka benta ban kerpat jung dwai na ka benta junga ublain kerku kerdo pi nga sungu shngan menta gesngi namar ngadon hapdeng jung pi ki pa jung blai ba pi dwai na ka benta junga bagade kani gesngi lengku snam ka bakat pra jong ka jing long ndo jungi
nang yai duai na kebanta jung i kileng do ngi don kam ye jing duai jung phi nang ba leng ba jing duai jung phi pengi inyo ai jing klein man sim man le na kebanta ka borom jung ublei tung in ya duai duai hangi ko blei ba don bor baro ba kumba malapan thamai yangi da ka jing khawai ukhun ba ukhun jomi ha ka ni ka jing em kum taru in la ban le kemen ha ka jing khawai jong u shi junom ma u ba im ba sin shar junom la junom amen utrai undon rengkat bat phi baru blei badon bor bron ker khu ya phi uk pa baru khun baru men sim ba khoi lech suk hagajing e jong ukres isungu yo blei ta kumni hi ngin but ya ka sakrament ngin lecha pohol man penlong gajing le ru blei gajungi katu kani kenta katkum bala penben da ki nong yalam jungi la ka jong ka grup la ka jong ka kan hun in siam ya kan number jangwai ba shispa khandai phosan iwei khandai san para banget kila banyak buat kata procession sebagai support hall